Ngam pat ju ïeh jyndat ïa kano kano ka party. Bad ngam pat ju long indiscipline. Bad nga kwah ban ai phi kawei ka clarification ba phin dup ïa shai. Nga dei ka NPP. Bad lada ka don da kumwei pat ka jingpynkhreh kaba nga sngew donkam ban leh, ngan sa pyntip ha itei i por. Hynrei kumba ka long mynta, ngam khie win re. Kam don kano kano ka jingïajngai bad no bad no re. Ka shu long ba ki nongïalam jong ka party kiba don ha ka sorkar ki long ki briew kiba bun kam. Te kum ma ngi ki MLA kiba don shabar jong ka cabinet, ba phin mutdur ba ngin ïa syllok shi syllok bad ïakynduh shi ïakynduh ïa ki nongïalam ruh ka long kaba bakla shibun. Namar ba ki long ki briew kiba bun kam. Bad kam dei ka jingshisha, nga tharai ha kine ki taïew ki bnai kiba la dep, phi la ïohi ba nga la leit tur lang bad ki leaders jong ka party NPP. Phi la ïohi ba nga long discipline. Bad nga kwah ban pynshai kdar ïa kane, ba lada don mano mano ba ïakhana kumno kumno, lada mih hi na ka shyntur jong nga ka trai, te kan bha ba phi ïa sngap shuwa. Bad ngan sa pyni ba haba ngi wan bad ngi ïaleh ïa ka election, ngi wan da ka purpose ban serve ïa u paidbah. Ym ïa lade. Ka shuki ka wan, ka shuki ka leit. Bad ym don mano mano ba lah ban kheiñ trai ïa kata ka shuki long myntri. Bad tang namar ba ngam dei ka myntri, kam mut ba ngam lah ba ngan trei ïa ki kam ba la pynshet ha nga. Ka constituency jong nga ka dang donkam ïa nga. Ki schemes, ki projects kiba sahteng ki dang bun. Wat kyrkieh, ka dang bun ka por. Bad nga dei ka NPP. Bad lada nga la thmu ban pynpher ïa kata, ngin sa ïa pyntip ïa phi. Bad ngan sa wan sha ka election ha kata ka por. Namar nga tharai phi la ïohi hi, ngim ju kyntiap seng khlem da leit phai sha u paidbah ban ïaleh biang ïa ka election. Hooid, ka politics ka la nang pher, ka nang mih u snem. Phi la nang ïohi ïa kita ki jingïaid na kawei ka seng sha kawei ka seng. Kam dei kaba thymmai. Naduh 1972, nga tharai pat don uwei ruh u ne ka leader ba khlem leit na kawei ka seng sha kawei ka seng haba dawa. Ka jingdawa ruh kam dei ka jingdawa shimet ba kwah bor, ba kwah power kumba ki ong. Hynrei ngi wan bad ngi wan lang bad ki agendas. Ki agendas jong ngi ki long clear. Kine ki jingdawa jong ka constituency jong ngi, kine ki dei kiba phi hap pyndep. Ka jingkular hap ïa ban. Bad kumba ka long mynta, ka meeting NPP katba khot nga leit. Bad phin ym ïohi ïa nga ba ngan long indiscipline. Nga tharai ngi hap ban ïa phikir ïa kata. Phin ym ïohsngew ruh ïa nga ba ngan beiñ ïa ino ino. Ngan ym condemn ruh ïa ino ino. Namar ha ka jingïatylli jong ka jingïadei lyngba ka politics, kumba ong ha ka ktien phareng, ki don ki ups, ki don ki downs. Hynrei ka discipline kaba ngi dei ban pyni ha ka jinglong senior ka jong ngi, ka long kaba donkam haduh katta katta, khnang ba ngin hikai ïa kito kiba dang wan thymmai ha ka politics kumno ki dei ban ïaid shakhmat bad kumno ki dei ban bat ïa ka kular ba la khlei ha khmat u paidbah ha ka por election.